ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bha sha baro kinong the thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau O MLA jongka Umsning constituency u Dr. Celestine Ïingdorbar haga arphotarik u nailor arhajar arpusau ula plepat ba ya Ïingdorbar jongka raj Nongsohbar kabadon haga shnong umkado Haribhoi district. Yakani Ïingdorbar la tei haga jinglot kabakot khandai point san lak tengka ya kabala penmang dau Dr. Celestine Ïingdorbar lengbaka Skhim special rural work program. Haga jing play pat ba yakani Ïingdorbar la sakilang daus AM jongkarai mautho upa MS AM ulengdo jongkarai Nongsohbar uba Herlin lengdo kirang ba shnong bat kuntup yaki pat ba nongsong shnong.